Sa shisien pat nga ai khublei na bynta jong phi baroh ki hynmen para ba ïeit jong nga. Ka jingsngewtynnat ban peit ïa ka channel ka jong ngi, Lynti Bneng Way to Heaven. U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ka jong phi. Bad U Blei un nang ïoh ban btin lynti ïa ka jingim jong phi ba phin nang ïai khlaiñ, phin nang ïai san ha ka jingim ba kynja mynsiem, phin nang ïai rhem shuh shuh, bad phin nang lah shuh shuh ban trei shitrhem ïa ka kam ka jong U Blei. Bad U Blei un ïoh ban kyrkhu kyrdoh ïa ka ïing ka sem ka jong phi, ki khun ki kti jong phi, ka leit ka wan ka jong phi, ka trei ka ksah jong phi baroh, U Blei un pyndap ïa ka jingdonkam jong phi baroh. Bad nga ngeit skhem ko ki para bangeit ba lyngba jong kane ka step U Blei un da ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Namar ha kane ka step ngi don ryngkat lem bad nga ïa ka ktien ka jong U Blei ko ki para bangeit jong nga, kaba ngi donkam ban sngap ka ktien jong U Blei, ba ngi donkam ban shah shkor bad kaei ba ka ktien jong U Blei ka don ban kren ïa ka jingim ka jong nga jong phi. Ha kane ka step mynta ko ki para bangeit, nga don ïa kane ka jingkylli kaban buh: Lano phin pdiang ïa U Jisu Khrist? Lano phin pdiang ïa U Jisu Khrist? Kata ka dei ka jingkylli ko ki para bangeit ba ha kane ka step mynta, kaba ma nga bad ma phi ngi donkam ban kylli ïa lade: Lano ngan pdiang ïa U Jisu Khrist? Namar lehse bun sien ko ki para bangeit phi ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Bun sien U Blei u khot ïa ka jingim ka jong phi. Bun sien U Blei u ïai pyrta ïa ka jingim ka jong phi. Bad bun sien U Blei u kren ïa phi ko ki para bangeit. Bun sien ba U Blei u kren la ka jong ka kti na bynta jong phi ba phi phin phai sha u. U Blei u khot ïa phi barabor, lehse phi ïohsngew lyngba ka jingïalap, lyngba ka ktien ka jong U Blei, lyngba kano kano ka kam kaba U Blei u khot ïa phi ko ki para bangeit. Hynrei kaei kaba khanglad ïa phi ba phin wan shajan jong U Blei? Kaei kaba dang khanglad ïa phi, kaei kaba dang teh ïa phi? Bad kata ka dei ka jingbuhteng ka jong phi. Ka jingbuhteng ka jong phi ka dang pynpep ba phin pdiang ïa U Jisu Khrist. Te ka jingkylli ngan ong ïa phi sa shisien pat: Lano phin pdiang ïa U Jisu Khrist? Namar ka ktien jong U Blei ka ong kumne, na ka kitab Proverb, na ka lynnong ba nyngkong, na ka dkhot kaba 24, ka ong kumne: Namar nga la khot bad phin treh, nga la kner la ka kti bad ym don ba sngewthuh. U Blei u ong, namar nga la khot, namar ba phi phin treh. Nga la khot bad phi phin treh. Balei ba ngim treh? Haba ngi ïohsngew ïa ka jingkhot ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi dang ïai pyneh ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi. Haba ngi ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong u, teng teng ngi dang ïai pyneh ïa lade. Namar balei? Ngi dang im ha ka jingbuhteng. Ngi dang im ha ka jingbuhteng. Ngim pat sngewthuh bad ngim pat sngew skhem ka jingmut ka jong ngi ba kumno ngan pdiang, kumno ngan rai, kumno ngan pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingim ka jong phi. Lehse ko ki para bangeit, phi ruh phi dang don hapdeng ka jingartatien. Lehse phi ruh phi dang don hapdeng ar jingmut ba phin pdiang, ïano phin pdiang, lane kumno phin pdiang ïa U Jisu, lano phin pdiang ïa U Jisu Khrist. Lehse phi ïohsngew ka jingkhot ka jong u, hynrei bun bun sien pat ko ki para bangeit, phi dang buhteng, phi dang ïai pynap ïa U Blei, phi dang ïai pynap shi pynap ïa U Jisu Khrist ha shabar jong ka jingkhang ka dohnud ka jong phi. Na ka kitab Jingpynpaw, na ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 20, ka ong kumne, ha khmih nga ïeng habar ka jingkhang. U Jisu u ong, ha khmih nga ïeng habar ka jingkhang. U Jisu u ïeng habar ka jingkhang, u tied ba lada uno uno ba ïohsngew, ong ka ktien ka jong U Blei, lada u plie ka jingkhang, un ïoh ban rung hapoh jong u bad un ïoh ban ïa kha wai miet lem bad u, ma u lem bad U Jisu Khrist. Te ko ki para bangeit, ka jingkylli ka long, lano phin pdiang ïa U Jisu Khrist? Teng teng lehse ko ki para bangeit, ngi buhteng ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi. Ngi buhteng ïa ong lashai, ngi buhteng ïa ong lashisngi, lashitnat, lashisnem, ngan pyndep sha kumta, ngan leh sha kumta, ngan da long kumta, ngan da lah kumta. Kumta kita ki dei ki daw kiba ngi buh hapdeng jong ngi bad U Blei. Ngi buh kita ki daw hapdeng jong ngi bad U Blei. Ko ki para bangeit, phi tip ne em ko ki para bangeit, ngan ong ïa phi, ka jingbuhteng ka jong ngi teng teng, ka jingbuhteng ka jong ngi ïa U Blei ba ngin pdiang ha ka jingim ka jong ngi teng teng, phi tip ne em, ka lah ban wanrah pat ïa ka jingbabe ïa ka jingim ka jong phi. Ka lah ban wanrah ïa ka jingbabe ha ka jingim ka jong phi. Namar balei phi tip ne em, namar ngan ong ïa phi, teng teng ka jingbabe ko, ka jingbuhteng ka jong phi ko ki para bangeit, ka ïalam noh ïa phi sha ka jingbabe. Ngan ïathuh ïa phi ko ki para bangeit, la don uwei u briew. Kata dei ka jingïathuhkhana kaba shisha. La don uwei u briew uba dei na kiwei pat ki thaiñ nongkyndong. Haba u wan ban trei sha ki thaiñ sor, namar u dei na ka longïing longsem kaba duk, kaba kham don ki jingkyrduh. Bad u dei u samla uba rhem pat, u dei ruh ha ka balang ka jong u, u dei u nongïalam ïa ka jingrwai, u dei u nongrwai. Te hynrei ka ban ka jingduk ha ka longsem ka jong u, u hap wan ban bylla sha kane ka sor. Bad ynda u la wan bylla sha kane ka sor, namar ki don ki briew kiba ju lehraiñ. Haba u wan bylla sha sor, te um ju poi jingïaseng namar balei u ju lehraiñ ban leit, namar ki ju don ïa kane ka jing, ki ju don bun ba ki briew ki ju ong ba kane, oh, namar wat la ka dei ma kane kajuh ka balang ruh, hynrei ki ong ba kam dei kajuh ka balang. Ki dang sngew nongwei ha ka balang. Nangta um ju poi jingïaseng bha shane sha sor. Teng teng u leit shisien shi bnai sha ïing, u leit jingïaseng shisien shi bnai. Bad kumta ka la ïaid ka por, na kawei ka bnai sha kawei ka bnai, na kawei ka snem sha kawei ka snem. Bad uta u khynnah u la ngop ïa kita ki paralok kiba ïakynduh ha ka jaka bylla. U la ngop ïa kita ki paralok. Bad phi tip ne uta u samla, ngan ong ïa phi ko ki para bangeit, u dei u samla uba rhem mynshuwa, hynrei um pat pdiang ïa lade ïa U Jisu Khrist, um pat pdiang ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim u jong u. Te ynda la bun bun sien ki shakri ki jong U Blei ki leit ban kynduh ïa u, ki leit ban syllok ïa u, ki leit ban kyntu ïa u. Haba ki la tip ba u dei uba ju leit jingïaseng, u dei u samla uba tip ïa U Blei, ki leit ban kyntu, ki leit ban ïasyllok ïa u barabor. Uta u dang bteng shi bteng, bteng shi bteng, na kawei ka por sha kawei ka por. Bad uta u samla ko ki para bangeit, kaba sngewsih ka long ba u ngop noh ha ka jingbam ka jingdih kiba sniew. U ngop noh ha ka jingdih kiad. Ka la kata ka jingdih kiad, u la kyrni palat ha ka jingdih kiad. Haduh kaba na ka ïing ka sem ka jong u ruh la sngewsih, na ka ïing ka sem jong u ruh ki la khuslai, na ka ïing ka sem ka jong u ruh ki la sngewkthang eh ka jingim ka jong u. Namar ba u dei u samla uba rhem ha mynshuwa, hynrei ynda u la wan bylla sha kane ka sor, u la kynduh ïa ki paralok kiba bam ba dih, bad u la wan. Bad kumta ko ki para bangeit, haba ki shakri ki jong U Blei ki leit barabor sha ka ïing jong u ban kyntu, u bteng shi bteng, ngan sa wan, ngan sa wan, ngan sa wan, ngan sa pdiang, ngan sa pdiang, ngan sa pdiang. Kumta ter ter, hynrei ngan ïathuh ïa phi ko ki para bangeit, ka don kawei ka sien ba uta u samla u khie ka jingshitom ka jong u. Namar la jur ka jingdih, ka la ktah ïa u klong snam. Bad la jur ka jingshitom, la khie ka jingshitom ka jingpang ha ka met ka jong u. Bad ko ki para bangeit jong nga, uta u samla u la ïap noh tang ha ka jingbteng. Uta u samla u la ïap noh shuwa ba un pdiang ïa U Jisu Khrist. Uta u samla u la ïap noh shuwa ba un pynïasuk ïa lade bad U Blei. Ko ki para bangeit jong nga, ngan ong ïa phi ko ki para bangeit jong nga, na kane ka jingïathuhkhana ngi ïoh ka jinghikai ba teng teng ka jingbteng ka jong ngi kan ïalam ïa ngi sha ka por kaba la duh noh, ka kut noh ka por ka jong ngi tang ha ka jingbteng. Ïoh lehse ngi shu kut noh ka por jong ngi tang ha ka jingbteng, bad hangta pat kan wanrah pat ka jingbabe kaba junom, la junom ïa ka jingim jong ngi. Sha ki bym jukut ngin sa babe pat, balei ba nga khlem pdiang, balei nga khlem kylla. Te ko ki para bangeit jong nga, ngan ong ïa phi kane ka step mynta. Lam na pdiang ïa U Jisu. Namar U Jisu u ïeng habar ka jingkhang bad u tied. U tied ïa ka jingkhang ka lut ka jong phi. U kwah ban ïarap ïa phi. U kwah ban rung hapoh jong phi. U kwah ban ïadon bynta lem ha ka ïing ka sem ka jong phi. U kwah ban ïadon bynta ha ka jingim ka jong phi. U kwah ban ïaid ryngkat bad phi. U kwah ban ïadon bynta lem ha ka jingsngewsih ka jong phi. U kwah ban ïadon bynta lem ha ka jingkmen ka jong phi. U kwah ban ïadon bynta lem ha ka jingkyrduh ka jong phi. U kwah ban ïadon bynta lem ha ka jingjynjar ka jong phi. U kwah ban ïarap ïa ka jingim ka jong phi. U kwah ban ïadon bynta lem ha ka thma ka jong phi, ka thma ka jong ka jingim ka jong phi. U kwah ban ïarap lem ïa phi. U kwah ban long u lok uba jan tam, ban ïaid ryngkat bad phi. Hynrei u dang khot ïa phi, u tyrwa ïa phi, ko ki para bangeit jong nga. U kwah ban rung ha ka lut ka jong phi. Te lano pat ba phi phin pdiang ïa u ha ka jingim ka jong phi? Lano phin pdiang ïa u ha ka jingim ka jong phi? Ka ktien ka jong U Blei ka ong na ka shithi sha ki Hebru, na ka lynnong ba 3, na ka lynnong ba 15, ka ong kumne: Katba dang ong mynta ka sngi, lada phin ïohsngew ïa ka ktien jong u, wat pynneh ïa ki dohnud jong phi kumba ha kata ka jingpynkhih kita. Lada phi ïohsngew ha kane ka sngi mynta ba U Blei u khot ïa phi, ba U Mynsiem jong U Blei u kyntu ïa phi, ba U Mynsiem jong U Blei u ong, u kren ïa phi, ba phi ïohsngew ba ha kane ka sngi ba U Jisu u tied ïa ka jingkhang ka lut ka jong phi, wat pynneh, wat buhteng ïa lade, ko ki para bangeit. Mynta pdiang noh kloi. Pdiang noh kloi ïa u. Ïoh lehse, ko ki para bangeit jong nga, ka jingbuhteng ka jong phi kan ïalam ïa phi sha ka jingbabe kaba bymjukut. Ïoh lehse phin hap ka jingbabe kaba khraw, ko ki para bangeit jong nga. Namar, ko ki para bangeit jong nga, namar kaba lashai, wat ju khmih lynti ïa kaba lashai. Namar kaba lashai ngim tip ka don ne kam don, kan wan ne kam wan kaba lashai ka jong ngi. Hynrei kaei kaba skhem, kaei kaba skhem ka dei kaba mynta. Ka ktien jong U Blei ka ong kumta. Namar kane ka dei ka sngi jong ka jingpdiang hun. Kane ka dei ka sngi jong ka jingpdiang, ong ka ktien jong U Blei. Te ko ki para Baibl jong nga, na ka 2 Korinth, na ka lynnong ba 6, dkhot ba 2, ka ong kumne. Nga la shah shkor ïa me ha ka ïa ba diang hun, bad ha ka sngi ka jingpynim nga la wan ïarap ïa me. Ha khmih mynta kein kata ka, ha khmih mynta kein kata ka ïa ba diang hun. Ha khmih mynta kein kata ka sngi ka jingpynim. Ka dei mynta kein, ko para bangeit, kam dei lashai, kam dei lashisngi, ka dei mynta kein, ka dei ka sngi jong ka jingpynim. U Blei u khot ïa phi mynta, ko para bangeit. U Blei u kwah ba phi phin pdiang ïa u mynta, namar kaba lashai ngim tip, ko para bangeit, ïoh don ne ym don. Ïoh lehse ngi shu buh teng, ngi buh ïa u habar ka jingkhang, ngi dang ïai pynap shi pynap ïa u, ko para bangeit. Bad hangta kan wan lah pat ïa ngi ka jingbabe kaba khraw, ka jingbabe kaba khraw ïa ka jingim jong nga jong phi. Te nangta ko para bangeit, nga kwah ban ong ha kane ka por mynta, wat nym buh teng ïa lade, wat nym im ha ka jingbuh teng, ko para bangeit. Namar teng teng ka jingbuh teng ka jong u briew, ko para bangeit, ka khang noh ïa kata ka jingthmu ka jong U Blei. Ka jingbuh teng ka jong u briew ka khang noh ïa kata ka plan ka jong U Blei. Ka jingbuh teng ka jong u briew ka khang noh ïa phi, ko para bangeit, ka pynduh noh ïa phi, ko para bangeit, ïa kata ka jingim kaba U Blei u kwah ban ai. Te nangta ko para bangeit, ha kane ka step mynta nga kwah ban kyntu na ka bynta jong phi, ko para bangeit, lano phin pdiang ïa U Jisu Khrist. Ïoh lehse phi dang buh teng, phi dang ong ba nga dang khynnah. Ïoh lehse phi dang buh teng, ïoh lehse phi ong ba ngam pat biang ka kam ka jam. Ïoh lehse phi dang buh teng ba phi ong nga kwah ban leh shuh kumta, nga kwah ban leh shuh. Ïa kita baroh sa leh lut, ko para bangeit. Hynrei to pdiang shuh ïa U Jisu Khrist. U Jisu Khrist un ïoh ban ïarap ïa phi. U Jisu Khrist un ïoh ban hikai ïa phi. U Jisu un ïoh ban btin lynti ïa ka jingim ka jong phi. Bad namar ba U Jisu u dei U Blei, u kwah ba phi phin pdiang ïa u, phin ai jaka ha ka dohnud ka jong phi, ba U Blei u kwah ïa ka jaka ha ka dohnud ka jong phi. Lano phin ai jaka ïa U Jisu Khrist ha ka dohnud ka jong phi? Lano ba phin pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka dohnud ka jong phi? Namar, ko para bangeit, U Jisu dang ïai ïa ka jingkhang. Hato phi long ne ba la kloi ban pdiang ïa U Jisu Khrist? Ne phi dang ïai buh teng, ko para bangeit jong nga? Kynmaw, ka jingmaham ka jong ka ktien ka jong U Blei ka ong, kaba lashai kam ju wan. To long kiba kloi bad to pynthikna ïa lade, ko para bangeit. Ha kane ka sngi mynta pynthikna ïa lade ba phi don ka jingïaseng bad U Blei. Phi la pdiang ïa U Jisu, phi don ïa U Jisu Khrist. Bad lada ha kane ka sngi U Blei u khot noh ïa phi, ko para bangeit, phin leit na ka jingkmen ba phi don ïa U Jisu Khrist ha ka jingim jong phi. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step mynta, ko para bangeit, U Jisu u tyrwa ïa phi ba lano phin pdiang ïa U Jisu Khrist. U Jisu dang khot, dang ong, dang buh ïa kane ka jingkylli, ong, lano ba phin pdiang ïa nga? Lano phin pdiang ïa nga? U Jisu u kwah, ko para bangeit, ba phin pdiang ïa nga ha ka jingim jong phi. Ïoh lehse ka por ka dier noh ïa ka jingim ka jong phi. U Blei un ïoh ban ïarap ïa ka jingim ka jong phi. U Blei un ïoh ban kyrshan ïa ka jingim ka jong phi. Kylla noh, ko para bangeit. Ïeh noh, ko para bangeit. Wan noh, ale noh sha U Blei. Pdiang noh ïa U Jisu. Phai noh sha U Blei, ko para bangeit. Ïeh noh kine ki jinglong, ki jinglong jingim jong kane ka pyrthei. Ïeh noh kine ki jinglong mraw jong kane ka pyrthei. Ïeh noh kine ki jingbam jingdih jong kane ka pyrthei. Ïeh noh kiei kiei baroh kiba pynsngewbha ha khmat ka jong U Blei. Ïeh noh ïa kita baroh kiei kiei ki kam kiba pynsngewsih ïa U Blei. Ïeh noh ïa kita, bret noh na lade. Ba kyntait noh ïa kita baroh. Bad kylla kaba mut, phai sha U Blei bad pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka jingim jong phi. U Jisu u don ka jingkhawai jong ka jingim, ka jingkhawai jong ka jingim, ka jingkhawai jong ka jingim. U kwah ban ïa khawai lem bad phi. U Blei jong ngi um kwah ban shu leh kmen marwei, hynrei u kwah ban ïa kmen lem bad phi. U kwah ban don bynta lem bad phi. U kwah ba phi ruh phin ïa don bynta lem, phin ïa kmen lem bad U Blei ha ka jingim jong phi. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei, U Blei u khot ïa phi, U Blei u dang ïai ap ïa ka jubab ka jong phi. Ba lano phin pdiang ïa U Jisu Khrist. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim jong phi. Ngin ïa phai sha U Blei ka jingim. Long ba la kyrkhu kyrteng jong me Kpa jong ngi, Kpa, ba ai kane ka ktien kaba im ka jong me, Kpa jong nga. Ka jingkylli, Kpa jong nga, jong kane ka step, na ka bynta jong nga bad na ka bynta jong ngi lang baroh kine ki hynmen para bangeit jong nga, Kpa, kiba ïohsngew, kiba pdiang ka ktien jong me. Ba lano ngin pdiang ïa me, Kpa. Ba me dang kylli, Kpa, lano phin pdiang ïa nga? Trai, Kpa, ai keiñ, Kpa, ba kine kiba ïohsngew ïa ka ktien jong me, kine ki hynmen para bangeit jong nga, Kpa, ai keiñ, Kpa, kin nang ban rai ïa lade, kin nang ban pynskhem ïa lade, kin nang ban pynthikna ïa lade, Kpa. Ba kin don, kin donkam ban pdiang ïa me ha kane ka sngi mynta. Namar ko Trai, ba lashai ngim tip kaba lashai ka don ne kam. Hynrei kaei kaba ngi thikna ba ka dei kaba mynta keiñ, ko Trai. Bad me kwah, ko Trai, ka jingim ïa ngi ba mynta ngin pdiang ïa me ha ka jingim. Namar ba me dang ïai khot ïa ngi, me dang ïai ap habar jong ka jingkhang, bad me dang tied ïa ka jingkhang. Lada uno uno ba ïohsngew ka ktien jong me, bad uba plie, te kumta men ïoh ban rung, men ïoh ban ïa khawai miet lang, khawai jong ka jingkmen, khawai jong ka jingim, khawai jong ka jingsuk. Kata ka Trai ïarap ma me Trai, ïa kine ki hynmen para baieit jong nga, ba kin nang ban rai, kin nang ban pynskhem ïa lade ko Trai baieit jong nga. Namar ko Trai baieit jong nga, kane ka dei ka sngi, ka sngi jong ka jingpynim ko Trai. Ïarap ïa ki ko Trai baieit jong nga, ba kin nang ban jied ïa me ko Trai baieit jong nga, kin nang ban pdiang, kin nang ban pynïasuk noh ïa lade bad me ko Trai, lyngba jong kane ka step ko Trai. Kyrkhu ma me ïa kane ka sngi, ma sa ba ko ïa ka sngi ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Blei ïa u kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi iwei pa iwei. Ko ki para baieit jong nga, ka jingkylli, lada phin pdiang ïa u Jisu Khrist. Te nga ngeit skhem ba phi phin ong,